jop bun ki jingïakhun. Hynrei ïa u Covid-19 nga ïakhun da ka tika. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun pyrshah kane ka khlam. Ki kmie jong ki khynnah rit kiba la shah kynnoh ba ki prong tuh ïa ka ïing jong ka Kong M Lamare, ka kmie u MLA Mawhati, ki la ai khublei ïa katei ka longkmie hadien ba ka la kloi ban weng noh ïa ka ejahar pyrshah ki khun ki jong ki. Katkum katei ka jingjia, ka Kong Lamare ka la ujor ejahar sha ki pulit pyrshah ïa ki briew ki bym lah ban tip dei kiei kiba la prong tuh ïa ka ïing jong ka ha ka 3 tarik u Nailar. Kaba ïa ka ejahar la ujor ha ka outpost Mawlasnai ha ka 4 tarik u Nailar. Hynrei tang mar ïa tip ba ki dei ki khynnah rit, katei ka longkmie ba ujor ejahar ka la kloi ban weng noh ha ka 18 tarik u Nailar khlem da don kano kano ka jingbuh nud. Ïa na ka liang ki kmie ki kpa jong kito ki khynnah ba shah FIR ha i Kong Mimi Lamare, kmie jong i Da Sokhet, MLA jong ka Mawhati constituency, ngi ai khublei ba i Kong Mimi i la kloi ban withdraw ïa ka FIR ba i la ai ha police outpost jong ka Mawlasnai. Bad ngi na ka liang ki kmie ki kpa, ha kato ka 18 tarik ngi la ap khmih lynti ïa i Kong Mimi ba in wan ha ka dorbar shnong ka jong ngi ba ngin ïasuk markhmat ban ïa ai khublei. Namar ba i la withdraw ïa kato ka FIR jong khun jong ngi, hynrei im lah ban wan. Ngim tip ïoh lehse ki don kiei kiei ki daw, bad ngi ïoh lehse ka don ka jinglait ka, ïoh lehse ka don ka jingbakla por. Te ngi la ap naduh ka 11 baje haduh ka 3 baje janmiet. Te tad haduh ka 3 baje janmiet ba u police in charge jong ka Mawlasnai u wan ban rah bad ka kot withdraw jong i Kong Mimi. I wan ïathuh ïa ngi ba ka Kong Mimi ka la withdraw ïa ka FIR ba i la ai ha kane ka police outpost Mawlasnai. Te ngi sngewhun bad ngi sngewkmen ïa kane ka jing withdraw jong i Kong. Bad ha ka jingshisha ngi ki kmie ki kpa ngi kwah hi ban ïakynduh markhmat. Bad wat lada katta ruh to kam lei lei, wat lada kata ka jing withdraw ka jong phi ka long na shiliang wah sha shiliang wah, hynrei kato kam lei lei. Hynrei tang kawei nga kwah ban pynshai hangne halor ka jingong jong phi ba ka dorbar shnong kaba ka sngewthuh bakla. Hynrei katkum ka jingsngew ka jong ngi bad ka jingsngewthuh ka jong ngi ki kmie ki kpa, ka dorbar shnong kam bakla ei ei halor kane. Hynrei dei lyngba jong ngi ki kmie ki kpa ba ngi pan ka jingïarap na ka dorbar shnong, ba ngi pan lyngba, ngi thoh lyngba ka jingthoh ban pan jingïarap na ka dorbar shnong. Ka dorbar shnong ka leh ïa kaei kaei kaba ka dei ban leh, hynrei ka khlem leh tam, ka khlem leh tlumur ïa kaei kaei kaba leh. Ngi kwah ban pynpaw hangne ban ngi ai khublei ka ïing ka sem jong Kong Mimi bad i Bah Da Sakhiat, i MLA jong ka Mawhati, ba la withdraw ïa kane ka FIR. Te ngi kwah ban pynpaw ba ngi na ka liang ki kmie ki kpa, wat lada kaei kaba la jia bad kaba la dep ai kan dep noh. Bad ngi kwah ba nangne shakhmat kam nym jia bad kam nym kynat shuh hapdeng ka jong ngi bad ka jong phi.